kisah ngut ki nonglute na kawai ka kali boloro kampa kabakit Dohkha na sang bangla kilangat ashrap ki pulen ka Ri Bhoi bala kem ya ki halor ke jingdon ti banute ya katai ka kali kit Dohkha kaba kila bom la show yo driver bat unong bot jong katai ka kali kit Dohkha kani ka jingja kala jamenta ka step ha kapor shipji shpawa men step ha kaba ki pulet ka Ri Bhoi tang ya yo jingtem kila penjor ya ka jing pahara ha ki benta jong ka tha nong po ha kaba ningkong la yo kem ya uriki tangsang bat bot sa Mustafa lengdo ki bala penan kam da ka kali alto kabada new number AS1 FN 4202 hadin melasha kem kini ki arngut la yo ru ban kem sa arngut bakentop ya u kershan bor mawen bat u syam wajri kiba penan kam da ka kali bolono kaba 4 dan number kane ka kali ket Dohkha kadai ka batemu banle chamar ngar ban kala shat lute no asang bangla ha katai ka kenhun nong lute baki pulen kila register case hadin balayo priang ya ke ejahar shushu na kalyang ki pulet kidang pelong ya ka jing token banlap sai ru yang kiwei ki badan kti ha kane ka kam lute Hakini ki arlai benai kila bun hakini ki complaints bangiyo kamtam lagi ni driver ki ba nya men mi ki pick up lagi truck lagi bagi don ki brio ki bawan bangiyon ki ba le robbery ki wan ki pensange kali majong ki show kita nang to pada bagi tu ki mobile ka bisa te halor kata ka district kala simkhya ikani nang ta ngila man lagi station ngila pha ba kin le bagi mobile patrolling te menen kami ka jia kumta hi hang ni hajan shan bangla kadon goi ka pick up ka ba kapawan asam kade ka bakit Dohkha ka bare mani samarga te driver pha sange ki wan ar kali ki pen sange ka pick up nang ta ki yo ban assault yo ban show ki driver bodu handiman nang ta ki yo ban tu ka bisa ki mobile phone yo ki kita mesti pi mobile patrolling ki alert ki apa staff apa nampo PS nang ta ke special team ya patrolling boro ka nampo an ni yo ban detain ka kawai ka kali hang ni hajan paham si te hang tu udon we accuse ki mot ban pet we accuse hang tu hiu shabat ko chen ki tangsang tu badan lang bat tau Mustafa lindo yo ban pet te ya be ki polis te kumba adin stengin tai ki yo ban kem yu uli pet ajan ka garage yo ban kem te kumta ro usapla badan sa armut badan lang te kita armut ki kerteng ki kershan bor marwen bot usyam wajri te kita armi yo ban kem te uniu reki tangsang bodo Mustafa ki kidan ka kali ka alto ka badan ka number plate ka AS01 FN 4202 te kini armut pada kershan bor marwen bot usyam wajri kidan ka white baleno kata bam dan number plate te boro sangut ngila syakem te ngila ai ki kendon jongkaan kepada bat ka causing hurt ka highway robbery wrongful restraint te kumjuk minta kapor ngilayok FIR ro nang driver te ngin forward iki sa thana te ngilayok Mustafa udeu bangilayok jingtip udeu breu ba bun ki case register ju ha asam ro udeu habitual offender hi mamlin mantu te kagara ju minta nginang ong mantoket mangin pet ki bun ha ki bike ki kali asam ki bangi yo i ha to garage te ngin dalayo ka custody ju ngin sa pet ban le ba ka search tinggi suspek bagi lap dia bagi ni kali gigi batu na asam nang tu pada bagi si imat ki syaira ini kali sa Bangladesh te kata bro ka jing toket kan sawan mahasiswa te menta te kita mutahi bang ila register ke FIR lagi tenang ni pada ingin layo ka custody kan saya ka jing toket